Ki MLA bat MDC ka Kongres nari Bhoi ha ka janmiat sngi baar ki Leit bani Kynduh ya ka Chief Managing Director jong ka MECL Shillong halo ka Kiew palat ka Baithang Bording Electric ka blak ta juri ki nongsang snong ha ka district. Ha ka jingtho bala IT shak CMD ka ri Bhoi Kongres kaladawaru ban penbiang nongtrai ha office SDO sning bat nongtrai bobiang ha salait substation bat kwi. Ha bakran bagilap thai khubor u president ka ri Bhoi Kongres ba Meril Bon CM uloong ba ka jilang kilai krani ki jing e ki bagi pai ba ki yakandu khamtam e ha ka bai de ba ka jingkiu palat ka bai boarding. Pi kumbangi la ban suthu. Let me place on record. Bangi appreciate ya ka initiative kabala sedang ban sim na CMD jungi bamta. Hagi por ki bladep ke corporation kelaya bat ladu ila sim tiru ila persang ban tre ya laga jong kamram ban penbaha ban Kynduh ya kani ke corporation to ga jela ga jungi ban penyo ban penpoi ke boarding aman lagi kendong ke sebab islam kau. Bat ka poin ke bangiwan mana ke sini ini kalong kawi ni ke benta kalong na ke benta ke Leit ke bagi patba ke babun ki Kynduh na ke por ya ke Kiew palat ke Leit aki snong ki thau la hasor ni hanong kendong orang ila kani ke di isu ke belum common ba ke di jing e ajum di patba tinggi sengaw bakum ke responsible party na po pri Bhoi district so ngiwan kani ke sini ban persenu ban ya keren ban ajing mut ban find out ya ki ways and means ki modalities kilat kilenti ban penting kena banang ni syahmat ba kani ke Leit ke bagi ba ki yo kanom de ban Kiew than ba kalong jing jing jar nang tadi ba ki jumi nolor kata ngirayo ru ban ya keren ban ajing mut ban penting kena ba kini ki Leit kini ban politik kena bat ha gaju pa poru kumno ban generate ya ka revenue ya ka corporation layo ban ajing mut ha ka ba kini ki kumno ba ka MECL kan yelek kat bala ban penjan ya kani kisah ki ba kumno ban kini yo ban siu ya ka Leit maradu mentahi ha kini ki por gidan ki jaka ge ba gidin siu yang ki ba kari sagi substation di layo ban ajing mut ha ka ba ya ka siu ki Leit ru kila ban le aki snong hagi thau le ngi kayo da ga jing trilang rengkar kan itu di power committee da ga jing trilang jong girang ba snong ti badan ti dong ba kan nalor katang la yo ru ban kren kumno ban plan susu ya ki staff ti badan hagi subdivision and division lokal dilap ki dan ga jing duna jong ki staff ki nong tre nomor kata di ban nang plan susu ya ki staff badan ki kenang ba kin la ban kata ya ga jing don kam apo ki snong ti thau bat kumjuru bila ajing mut ru bila request kat bala bahagi nong kendong ge babun ke jing Leit ka ba kakak ha ka ba ki babun ki lineman ki bede ban pet ki snong ge babun kalong ka ba khia si sai ki mar kata de ban thun khambun su ki lineman ki ban pet ha ki tu jaka ki snong ba khia nang ba kin la ban pet ki jing duna jong ki Leit jong ka Leit ki ban poi kena sa ki long ying ki long sen bat kita tetap. Kani kedi kebangila persang hiban yang keren hagi por kala dia bro. Jadi tak kadang mau itu ba. Kani apa dia kani nak corporation kena examine. Nanti kepala ngin ong ban makluk ya baru mentah-mentah corporation kadang kan ya ki income beneran ya kan corporation. Tapi nang examine ni kini scam ba kita salah ban take off di isu. Nah kalian yang corporation kena ngilek kat balak ban penbahai ke komplikam dia lor ba. Ini scam kan sabahan nang ni suki. Kan nanti ke proses hubungin lah ban Bhoi ka